khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingjia shah pom pyrthat ha ki mrad ki mreng ha ki bynta jong ka West Khasi Hills ka la sdang kynrei bha, bad kane ka la long shisha ka jingduh kaba khraw khamtam ïa ki nongri jingri. Kane ka la jia ha ka 9 tarik u bnai Nailur 2022, ha kawei na ki jaka khlaw kaba hap hapoh ka shnong Tihbah, Nongstoiñ, West Khasi Hills, ha ka por 1 baje, ha kaba la ïathuh ba u pyrthat uba jur bha u la pom kynsan ïa ki masi ha katei ka jaka, ha kaba hynriew tylli ki masi ki la ïap. Kitei ki masi ki dei jong u Bah Gestone Nongphut, kiba u la ïari lang pat bad u Bah H Syiemïong, uba dei ruh u nongap ïa kitei ki masi, bad uba la sakhi ruh ïa katei ka jingjia shah pom pyrthat ïa ki masi, katba ma u bad ki masi ki dang ïalum ha katei ka jaka ban rieh slam. Na ka liang jong u Bah Nongphut, u la ïathuh ba ka jingduhnong na ka jingïap jong kitei ki masi ka la kot sha ki lak tyngka. Shuh shuh ha ka jingjurip u nongthoh khubor ha katei ka jaka, la lap ba ïa kitei ki masi kiba la ïap la tep noh ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew. Ka chit eh ka snei, te nga ong ba ka chit eh ka snei te ki masei te ngan phah han ka kseh ka mai long klet. Te ki mai bam, te nga phah han kseh kseh ne de. La sdang ban dum ka bneng, te nga ong ngan kar na te nga kynjang namar mai suk la khlun. Te ba lap lar re kynjang dom. Te lap slap. Lap slap, lap lier ki kurat. Ki kurat te nga sa ki ïeng la ki masei te nga shu ïeng na ta marjan. Ïeng na marjan ki masei te. So pam tan. Lap nda en kata te santa. Santa ki masei te mar ïa jraiñ ki khlem bad masei un bad masei ïap te. Namar te ha ranap ki jila phi bro. Ranap pada te mar ïa daiñ ki klon ni masei ïap te. Klon bad masei un. Te klon bad masei un bad masei ïap te ki masei te mar ïa klon te chiteng se mare na ha ne. Mare na ha ne te. Chi phang na nga sa ki tama ong wan phun malik. Tang sa kun pen te kynjang. Nga wan phun malik. Mar wan phun malik te ki masei ki tat chi phang. Ki i na ar nga. Ki ar nga ki i pla ki masei ki lum nga. Te nga nang phun malik. Nga nang thu a malik ka masei tam la bathat. Te klei malik ong kan ta. Te nga ong ïong daji te santa. La kawei de jire kan hanono. Te nga thot ni mit nga thot chemre. Thot kata bro step ar ngu na rit ngu wa. Thot chemre. Ka chu khlem da na kon. Ka chu khlem. Ka khlieh ka phai arsut beit hane ranap. Ka phai arsut beit hane ranap te masei. Ka khih u re ksaj u re. Ka chu dem beit thik chi jaka. Te nga ji eh. Ka masei ena ne u ring bira. Ena ne chu ring lem tu. Chi ksur lem tu kata ka masei. Tak sa klon ski ski. Te kat nang jngai la te phi karna prane ka nang jngai ka nang mai klon speed. Te nga ji eh ka ne masei ka sa lar lem no ka than ne ka de bun ne ti gi mau ti gi di ti neng la ka man ne re te. Pyrkhat nga ap chir mo ta ji di le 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 ne taban sa. Long nan en mentan bru. Eh da na kong ta por ka ka chu dem phai khmat hane ranap te. La dem slem sa. Pyrkhat ita ki masei chiteng ki mut ki dem sa ban tong daw. Ban ma ka met tong daw. Kate masei ma hate kynjang eh. Kate ki mut ka di ring pha baran tong daw. La kata ka wei silot kate men te hau sawa. Kate ka dia kyrdat, kyrdat ïap, kite kjat. La kini chiteng ne kyrdat ore sa. Ki ore ksaj ore. Ki ma sngji tang ma ri sam u bahar. Da phah sa block. Block ne ka jingjia. Phah sa sama. Da chem rei. Te san te, san te. Ki 2 lak hajrong. Na baroh ïa 3 lak, 3 lak tu na. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.